Ngan siew kylliang aïu ïa U Trai namar ka jingleh sbun jong u ïa nga? Ngan rah ïa ka khuri ainguh ïa u nongpynim jong nga. Ha kaba nyngkong eh nga ïeng hangne ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai ha nga ïa ka jingim, ba la khot ïa nga ban long lyngdoh jong u, ba la ri la sumar ïa nga ha baroh shi lynter ka jingim jong nga, khamtam eh ba u la ïarap ïa nga ban poi sha ka thong jinglong lyngdoh. Khublei shihajar nguh Blei Trai Kynrad. Nga ai ka jingsngewnguh bakhraw ha kane ka por ïa phi, mei bad pa ba ïeit, ba phi la pynheh pynsan, pynnang pynstad ïa nga naduh ki por ba nga dang rit haduh kane ka khyllipmat ba nga poi ha kane ka kyrdan ban long lyngdoh sohblei. Dei namar jong phi ba nga long mynta kumne. Khublei shibun ba phi la kyrshan bad synran ïa nga lyngba ki jingduwai jong phi ba man la ka sngi. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi mei bad pa ba ïeit. Nga ai ka jingsngewnguh ruh ïa ki nonghikai ba nyngkong eh jong nga. Ki don lai ngut, iwei la khlad noh, itai dei i mama trai jong nga, i Babu Valerian Hing Timung. Khublei shibun mama ïa ka jinghikai ka jong phi ïa nga. Nga ngeit skhem ba phi la kmen na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka ïing ka sem, bad khublei shibun na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong phi na bneng. Khublei shibun ïa i Kong Martina Taro bad ïa i Kong Lidwina Maring ïa ki jinghikai jong phi ban tip nyngkong ban ong ban thoh ïa u A, B, K, wei ar lai. Khublei shibun na ka bynta ka jinghikai kaba kordor ka jong phi. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga ai ka jingkhublei sngewnguh ïa i Phadar Rangbah jong ka parish jong ngi, i Reverend Father Peter Simli, SDB, bad ïa i Phadar Synrop, Reverend Father Gabriel Jalong, ïa ka jingsbun bad ka jingleh bha jong phi ba phi la duwai na ka bynta jong nga bad ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ïa ka balang shnong ka jong ngi ha kine ki sngi jong ka jingpynkhreh. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta i Father Parish Priest jong ka Laitlyngkot, i Father Christian Langkharpuri, ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi khamtam mynta ka sngi. Ha kito ki sngi jong ka jingpynkhreh jong nga ban leh ïa ka diaconate ministry, ba phi la don ryngkat bad nga, shibun ki jinghikai ba nga ïoh na phi, bad mynta ka sngi phi la don ryngkat ha kane ka sngi, ba ban ai mynsiem ïa nga ban duwai ryngkat lem bad nga ha kane ka Mass Bakhuid. Khublei shibun Phadar, U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ïa phi baroh ki paid rngit jong ka parish Laitlyngkot, ba phi la ïa duwai na ka bynta jong nga. Man la ka sngi phi la duwai na ka bynta jong nga ha ka jingmane sakramen, ha ki novena bapher bapher. Bad ka jingai mynsiem ka jong phi ïa nga, mynta ka sngi phi la wan khrui sha kane ka balang shnong ka jong ngi, sha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, sha kane ka shnong kyndong ka jong ngi, ban wan ban ainguh aidem ryngkat lem bad nga ha U Blei. Khublei shibun na ka bynta kane ka jingsbun ka jong phi ba phi la don ryngkat ha kane ka sngi. My heart throbs in thankfulness to all priests and religious who have come from different dioceses, congregations and institutions for availing and gracing this day through your valuable presence. Thank you for praying and bringing God's blessing upon me, for making this day a memorable one. May God bless you, dear fathers, sisters and brothers. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi Pastor Kamfarli Klein, ba hep ba ngi ju khot ïa, bad don sa iwei de i pastor jong ngi, i Pastor Precious Timung, ïa ka jingdon ryngkat lem ka jong phi ha kane ka sngi, ïa ka jingai mynsiem lem ka jong phi, ba phi la duwai lem ruh na ka bynta jong nga. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh arngut, khamtam ïa ki kam ki jam ki jong phi, ïa ka ministry ki jong phi. Ha kane ka por nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa i Doctor Celestine Lyngdoh, local MLA jong ka Umsning constituency, ïa ka jingdon ryngkat jong phi ha kane ka sngi, bad ruh ïa i MLA jong ka Nongpoh constituency, Bah Mayralborn Syiem, bad kiwei de ki riewheh riewhaiñ. Khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat jong phi bad ka jingleh bha, ka jingleh sbun jong phi, ba phi la ai ka jingïarap kiba donkam na ka bynta kane ka sngi. To U Blei un dang siew kylliang ïa ka jingleh bha jong ki. Ha kane ka por nga pynpaw ruh da ka jingïeit bad ka jingsngewnguh ïa ki nonghikai bad ïa ki formator ha ki kyrdan bapher bapher kiba la hikai bad la peit ïa nga. Kynthup lang ruh ïa ki rector naduh Minor Seminary haduh Theologate kiba la kyrshan bad ai mynsiem ïa nga ha kito ki por ka jingpynkhreh jong nga ha seminary. Khublei shibun, U Blei dang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi ki hynmen ki para ba ïeit eh jong nga ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi ha ka jingim jong nga bad phi la ai mynsiem ïa nga bad kyrshan ïa nga ba bun ki liang. Khublei shibun ka jingleh bha jong phi ïa nga. U Blei un dang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Phi dang shait dang khlaiñ ba ki jingthmu bha jong phi kin urlong lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei. Nga ai ka jingkhublei sngewnguh ïa ki bahaïi hasem baroh, ki kur, ki ka, ki man, ki jait, na ka liang jong i mei bad i pa, kiba la trei shitom met bad mynsiem ban pynurlong ïa kane ka sngi, ka sngi kaba khraw bad kaba kmen bad ka sngi sah jingkynmaw na ka bynta jong iwei pa iwei. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka jingleh bha, ka jingleh sbun ka jong phi. Nga ai ka jingsngewnguh ïa phi ki sister na Stephen Convent Nongpoh, Auxilium Convent Saiden, Saint Mary's Convent Nongkhrah bad kiwei de ki sister kiba la wan ban ïarap kam ha kine ki sngi ba leit noh ban leh ïa ka decoration ha ïing hangne ha ka jaka ban leh niam mynta ka sngi ban pynitynnad pynphuh ping ïa kane ka sngi. Khublei shibun ïa phi sister baroh, to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi bad ïa ka mission ka jong phi. Nga ai ka jingsngewnguh ïa ki rangbah shnong bapher bapher, kine ki shnong ba marjan ki jong ngi, ki rangbah balang jong ka shnong Rongmesek, Umsan Nongkrai bad kine ki shnong ki marjan ki jong ngi, ïa ka jingïarap ka jong phi da ka bor met bad mynsiem ba peit ïa ki jingdonkam baroh ban pynbit pynbiang ïaid ryntih ha kane ka sngi kaba khraw. To U Blei un dang kyrkhu kyrdoh ïa phi, ka jingleh bha jingleh sbun, jingtrei shitom ka jong phi. Nga sngewnguh ïa ki longkmie ki longkpa, ki samla na ki shnong bapher bapher, khamtam ha kane ka sub district ka jong ngi, sub district Umsan Nongkrai, kiba la wan ïarap kam da ka mon sngewbha bad laitluid ha kine ki sngi jong ka jingpynkhreh na ka bynta kane ka sngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka jingleh bha ka jong phi. Nga ai khublei ruh bad ka sngewnguh ruh ïa phi ka YSC jong ka Nongpoh unit, kaba phi la ïasynran ïa nga naduh ba nga sdang ban rung hapoh seminary, ba phi la ïa duwai synran lem ïa nga da ka jingduwai ka jong phi haduh ba ngan da poi sha kane ka thong jong ka jinglong lyngdoh. Phi la synran ïa nga man la ka sngi, ju ïa phone ba phi ong phi duwai na ka bynta jong nga. Khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi, men duwai lem na ka bynta jong nga. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga ai ka jingsngewnguh kaba khraw ruh na ka bynta ki paralok ba ïeit ba thoiñ kiba wan naduh UCC, ka college kaba nga pule ïa ka BA ka jong nga. Nga la khot ïa phi bad katno phi dap ïa ka jingsngewkmen bad nga ruh nga sngewkmen lang ïa ka jingwan ka jong phi ha kane ka sngi. Khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi. Da ka mynsiem kaba sngewnguh nga pynpaw ka jingkhublei kito baroh kiba la noh synñiang, kiba la ai ka jingïarap ha ki rukom bapher bapher. Ngam lah ban siew kylliang ïa ka jingleh bha ka jong phi, hynrei nga pan ka jingkyrkhu jong U Blei, U Blei un siew kylliang ïa ki kam babha basbun ka jong phi. Un sa kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi bad ïa ki ïing ki sem ka jong phi. Ka jingsngewnguh ka leit ruh sha ki choir ka jong ngi, choir Mary Help of Christian jong kane ka balang shnong. Ïa ki samla ki jong ngi kiba la rwai sngewtynnat bha ha kane ka por Mass, ka jingleh niam ka jong ngi, ha ka jingïalam jong Babu Severin Tikra bad i Bah Resto Timung bad ki nongtem ki jong ngi, Bah Gre ba don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi, kiba la pynsngewtynnat, pynshongkun, pynshong Blei ha ka Mass bakhuid bad ha por jingkyrkhu lyngba ki sur ba thiang ki jong phi bad ki jingtem ki jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi.